Mentapan inya pai sa syaka wei ka khana syapang arngut ki para ki badai ki kunswet. Lese dan bun na pedang jangpi ki balayo sngowi kene ka khana. Henry kan long ke jingpen kan mau. Na ka bentai ki bampat sngow. Kan dai ke jingtep ka baning kong. Kane ka khana kalong kumni. Shisen ladon arngut para ki balong kunswet na mari imai ipai ilayap no. Uhenmen ulang uba baha bat uba riu belai shibon Henry ka basngosi pat upara ude udakat uba syirkai Kumta uhenmen barubor ujus neng bat pen la upara ba ude ban kela bamut bat ban sange no yaki jinglong basniu jong ubaro rengkat ru ka jingdwai na ka benta jong Henry wat la uhenmen ujuk keren ujus neng kentu ya kabas ngosi kalong kita barok kilong le no Kumta uta upara kat banang mi kisngi ki kam sniu ki jong kinang kiu shu shu haga jing jong Kumta haba ki kam sniu ki la syong kula ya une upara laang bahaga wei kemit une upara ulawan mare beran syayeng bat lagi jan pong ki babit snam bat uda ong ru ya la henmen Kuloi bak ba i yarab yanga kitei ki pulit kin sawan ban kem yanga henmen ula itu bagadei ka kampen yap beriu ban penslem tangkin diat ru amdon porsyu kumta da kamensiam ka basngosen henmen ong ila upara kuloi tongin ya pli ya kito ki janpong kumta hangta hi kila ya pli ya ki janpong ki jongki tangmar syudap ya kata kumta kine ki pulit kila wanrong hayeng jongki bat kila kembet ya uhenmen klem dan kam to ket shu balati kena na ki janpong balabit snam kumta namar ki kam runar syirkai ki ba bonsin ki ba upara ulale bat baki pulit ki wat ya bon snem kayeng bishal kala rai ban pasi bet ya klem dan jingmap satya haba henmen uya sngow ya kata karai Henry ya sat ya lade bat ang penban ngasyim halade ka jingkit klik baro na ka benta kane ka kampen ya beriu hakmat ka yeng bishar kumta haswa ban pasi ya la ailat ya ban pan ka ka ba ukwa kum ka bakhadu ya wa ya ka jing jong une henmen ulapan bat ulayatu ba ukwa ba upara jong unsyem ya gane ka shiti na hamar ka klip mat ban pasi no artat ya kumta kumla syai ban pasi no ya une henmen upara ulayo ya kata ka shiti na henmen ka batho hakane ka klip mat ngan yap kumne na ka benta ka pop jangpi rengkat berki janpong ba bitsnam jangpi ngas ngokmen ban kenya yalade na ka benda jangpi bat ngangets kem naduk menta hagi janpong bali bangala ino hapi pin ke jing ke bakhoj bat ka bariu belai mar ye yo pule ya kata ka shiti ke jong henmen ka do not ke jong une upara ka bajulong ka mausyang salem bamman Henry kalapat prok bat ulayam rang ba hangta ula persyang ban pensange no ya kata ka jing pasi kabas ngosi kalong dan porsyu hakas ngi ki bahadin nangta man bawan ban yawer ki parlok takat ban le sa ki weipat ki jaj kam sniu ka jubab ka bau ya kita ki parlok ki bajule iki kam sniu da ka bau ang haki jan bakhoj balapen pong yanga da henmen ba janga ubalayap na ka bentai janga ngam de syu bandang le iki kam sniu jangki por balale namar menta ngam de shu uto ubrio uba menshua de parlot ba kane ka khana ka airu ka jingi ka yanga ba epi ken mau ba ya ka pap ka jonga jangpi de Jesus Christ ubala ket ubala yap plino kumba une henmen uyap pli ya la upara baru trai jingi Jesus Christ uyap pli ya ka jing jonga jangpi kumta habangila yo ya kata ka jing kabasa shi sin ngidai ban pai bat kalabamot
kumbalong uni upara ban kelet no ban i no ya ki ai ki balada baro kubelai shibon